Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin makaying bishar bahakli du jong ka ri ke Supreme Court. Kala penmi bat pen scam nya ka hukum jong ka Section 6A jong ka Citizenship Act. Halor ke jingdon jong ki nong Bangladesh ki bawan rung sapok ke jela Assam. Hadin jong ka arpusantrik jemang jong snem khat kandai spa nyo puwei. Ha kabayakini an Kenya ki kum ki poiwir ki barung be an bat day ban kem bat ruban pa yaki syakari kabakiwan. Habaya keren bat kinong thok khubor mantakasngi kekat kendai terik urisau. Nakaliong Presiden Rangba jong kahenyo trap Youth Council uba roy kupar sendrem. Ulaong bakum kaseng kasngokya ya ko hukum kebala penmi de yeng bishar Supreme Court. Dakabaong baka Assam Accord kan trikam tang hapo Assam. Henry lada paipat syaka jela Meghalaya kamdon ya ke inaline permit nang ta ke NRC niki ain ki balaban khanglat yo ubreu ban wan rung bat mi kat ba man bat kum ke jela kam tim uno ta ubreu bala shong la sa na do ki snem khat khandai spa san po ne khat khandai spa nyo puwei bat ki wei bat dei halor kani na kalyang nu noilam jong ka HYC ula kintu jor ya ka sarkar bakade ban pej benia ba kham tam hadin magaying bishar Supreme Court kala pen bena ya kani ka hukum kumta kum ke jela ka don kam ya ka ILP khnang baki break ba sha be na Assam kinom wan rung sapo ke jela Meghalaya. Uba roy ko parulo ongru ba amla ban len baki babon ki break ba shong basa Assam ki de ki nong Bangladesh bar hashwa ban poi ka por ban phalej phai ki bar jela yo kini ki break in wan rung sha ke jela Meghalaya namar ba ka Meghalaya kam don ya ka ILP len ki an ki ban penderking ya ka jingwan rum kertep jong ki bar jela kum badon ki wei pat ki jela ha ka than cha tela mi ngi baru ha ka jo ka por na kaliang ka HYC kala kintu ya ka sarkar jela bakan penbor ya ka sarkar India ban wanra ya ka ILP ha Meghalaya. Kumbakalong hingi lai i to ka khubor ba ka ya ka hukum ka Supreme Court kala panmi ka ba kala upheld lane kala pen scam ya to ka Section 6A jong ka Citizenship Act ka 2 ka 6A ka David Thick nam hadin ba kilay ka Assam ka sign to ka Assam Accord 1985 kabuang ba kibri kibawan hapreng usnam khat nice pa ndre punreu ba nyokuwei kinyo ban apply ya ka citizenship hangte po Assam de nu brio bawan hadin yo kanyo kuwei on Kenya ki kum kitaki illegal immigrants but yaki de ban kem but de ban pha sakani ke baki kiwan hadin bami ya ka order ngi nakaliang do ka sengru ngi sokya ya kani order namara bakut hi kani ka Assam Accord country kantang hapo Assam kibri kibawan ki bangat happening jong to por ka Supreme Court ka an te ka jingkli ka long ba ladeng ipet ya ka jala ka jong ILP ngimdon ka an ka bala ban khangla ubri unrung unmi kat bamon ya kani ka jala ka jong ke NRC ngimdon ngimtip unu ubri bala syong lasa kani ka jala ka jong na du usnam ka ndai spa san po na san kuwe ni nyokuwe ti nakaleng no ka seng ngi sngo ba hadin bami kani ka order ka sarkar ka dei ban pet ba ban pet thu ban su thu bakum ka jala ngidon kam ya ILP nang ba kini ki briu syukno la sai ubriu basa po Assam usung thu ba Assam umdon lenti syu kan sa nama ubriu barung Assam hadin khat khandai spa nyokuwe kat kum ko ada jong Supreme Court yong ude illegal immigrants komo umde nong shokshno jong kari India hak ban be yu lani hak ban deport yu sha kawe gari ko bomu uwan boni ki buana Assam kidi nong Bangladesh ngin kren na ka basya kata tigi ban sha deport nang tu kindi ban phak sa Bangladesh ti yo shwa ba kata kapor ban sha deport kibri gla sutu rupa bangawan hadin ka nice pa nyokuwe ha Assam ngam don jaka kinle che ka jaka ka bay jan ya ka Assam kadi Meghalaya nalor bangimdon ni ka ILP kanomla kini kibri kinomla bandet sha Arunachal kinomla bandet sha Nagaland sha Manipur sha Mizoram na kitu ki jela ki la don pa ka ILP tikinomyo bandrung kabas iti ang galong bayo kini kibri kiwan bandrung kani ka jela ka ti halor kani ka jingmi jong ni order ngi sung ka sarkar ka dei ban shim ni ka jing kle ban shim kya ban penbor ya ka sarkar India ka dei ban wanra ya ka ILP trikambat kabaar kabangi ngila dawa nadu kini isnam ki blalet nadu panginform ya ka seng kalong ka jela ka jong iru ka dei ban don ya ka NRC namangi kumba kalong menta ngidon ya ka border ka Bangladesh mde ngidon tambat ka Assam dali filet chiki plain area Shapok Garo Hills nangta kani ki East Coast Hills ka Southwest kibabun kinong Bangladesh ki balawan bandrung tu siya ni ka jala ka jongi te kumnong intip yaki bakiwan hadin khat na spa nyo kuwe
ngirung ibu ya ka kad affair ka jong ikum bandawa ka de pentri kam na du khat na spa nyupui komot bau briu bawan hadin khat na spa nyupui undai u illegal immigrant dia ki de ban kem bat de ban pha sha kari ka paki kiwan dia ngi so ba kabaningkong ngi de bandon ya KLP hadin bami kani ko order ka baar wat ka jela mengalia ru ka bandon ya NRC khna mengin lak ban deport dan de ban pha no ikini gibriu ki barong be an chani kari Lada katrikam mentar katrikam ketika 1971 ini dan hang kata ka MRSSC hatu PI bukan ni ka MRSC kala pan khangla di Barsela bikin kum ba kalong mentahi ke MRSI ke bangingi dawa kum kaseng ke MRSI Amendment Act jong arja arpo kamde ke MRSI jong arja khatnriu namar ba ke MRSI jong arja khatnriu kam khangla di ubriu bun rung chang ni ga jala ka jong i bun ba un shong un sa un kamai ga ji ndrei ke ba arja khatnriu ka ong la ne ka batai ka de tang ba uhap ban register kum kita kinong shong wai kam khangla ba kan usngi un shong kan usngi un sa bandal akut ka tapot ulit phaino ka jingdawa ka jong ina du ko ben kong hi ka long ba de ban pentri kam ya ka Amendment Act jong warja arpo ya ka ba ka sarkar kala pas os nam arja arpo kala pha so governor ru governor phasha ko ka Home Affairs ka Ministry of Home Affairs tingi yo iba ka MRC arja khandri hi ka nomla banyada ya ka jingrung jong gibrio de ka mangidon kam ka de MRC SE arja arpo lani ka ILP berpentri kami kendon jong ILP hatu kumbolong mentar nakaliang jupi hatu pin minam sama dan hatu pin sukut beta ka jingdawa ban sudawa be kuntun pin minam nomor ba lada ka latrikam ni nanti na asam kemut kan boboni non di sini hatu pin minam sama dan mentah habe de bukan lagi kum bakalong mentah lada fipule ya ka order jong Supreme Court kala I direction ya ki state ya ka Ministry of Home Affairs lamba ka ni ka order ki ong ba ka Ministry of Home Affairs ka de bandum jingtim kat nungut ki brio ki banabar ong bet na po Bangladesh ki Pelawan Bandung hapo ki jela kham tam ya po North East India ko ba kini ki jela jong at han chatela mingi te ka bakan thop ru ya ka sarkar Meghalaya ka bandum ya ka jingtim ti kumakalong menta na kaliang jong kaseng ngimpat yo ban puli ya kani ko order in full barok ko ko order ngi yo ban puli tang dia nsot ti nakaliang jong kaseng ngin sa study ya ko order jong Supreme Court but halor kata ka order jong Supreme Court ki bangi ngi don kam manra Ahmad jong sarkar ngin selit ban bu ndai ta Ahmad jong sarkar Meghalaya wat hapo ke me chiru ngin sa tho but lada don kam ladang i bakan don jingmai ka jela ka jongi lada ka Assam ka pentri kam ka of year 1971 lada bun ki beri nang te kin mi kin wan sini singi nak kalian nak sing ngin hak iban ni samadan banyaki ban pentri kame ka ya ka ILP kum juru ya ka lane ya ka MRSC arja arpo ba kum juru ya ka NRC kan ka jela ka